Hallelujah. Iro itrai ngani kapor ngadap dagi jing kemen, dagi jing songo ubakra yu blay, bang yo pat banya kren yang bat pi lam bagi ni kubor step, haga ni sengi ke bamenta hoi dang step ngilai mi menta, dang ngilai segoi ke jaka namar ngidang sa ya ke shooting, jang ke film ya ke bangil ai kerteng karam. Bat ngai utrai nang kerku ya hi ki ba ya songo ke tien ke jong blay ni kapor, bat ngadang ngai tu ba ke ni ke tien ke long jing kerku yang hilang iwei pe iwei haga ni kapor ke bamenta. Bang ngadap sisa da jing songo yu blay ya ka ba kani ka ktien ko ba galong jingker khu inga galong jingker khu ya piru angani ka por ka bamenta kai ka kamram ka ba khmat do haga jing im jong bangai kani galong ka subject ya ka ba ngamut ban kren hagani ka por ka bamenta kai ka kamram ka ba khmat do jong bangai pi kani ka subject ka ba stanat ban ya kren namar ba haga jingem ke bakin jado dan sibun ki igi ke bobri ubu nengkong haga jingem ke jong laga de yala di ya ka yang sam ki kon ki khti ke trai ka khta ka yo ga kot ke khia bat kum ta ter mo ki plans dan kita ki jing tmu ki jing angnot ki dreams naga benta kita ki bakin jado naga benta tau briu u bakin jado. Padahal tala dangim pat yo you try kita gilong ki agenda haga jingem ya ka bangi perkhat ya ka bangi persyang ruban pendap na ki sengi mana ka por sya ka por but haga ni ka por ngam kwa ban ni kren ni ka tan ring kwa ban ni kren ni ka kamram jong ubanget ka ai ka kamram ka ban nengkong jong ubanget haga jingem ka jong pi upol ukraine ni ka wei la dangi puli na ka city ka jong Saki Philippines kalau nong kaban ningkong dekat ke Arhuai. Upol Ukraine ni kawai ya kabangi jula ba ka dekat. Oh yang ban im kalong Chris. Yang ban im kalong Chris ban yap kalong ke jimentoy. Tapi puli ka tu ka dekat ke ba kalau nong kaban ningkong dekat Arhu nyo hong to ong ro. Ba to ai ba ka jing im ke jongi kan ya dei dur ba kata ka gospel ke jong Jesus Christ. Ba kata ai ka dei ka katong lani ka dei ka kamram ka ban ningkong ka ba ubanget ban bu haga jingim ka jo ban im na ka benta ukres shu ban im na ka benta yaladi ban im shu nam takiway henry ban im na ka benta u Jesus Christ don ki breo ga ni ka por ka banga dang kren nga sngo bu men sim jong blay upin shai papila kwa ban put u Jesus Christ henry namar ba imei khang ye phi ne ba ipai khang ye phi ne ba ulok u khang ye phi lani Pumta ter ki don kita ki ding pengkiang kita ki mau jentot ki badon hakmat jongpi ya ka ba phimut ban jam si siliang ban bot yu jisu kini ki long si sha kita ki jing ka ba phi ya kendo tading ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi ba u jisu ong ni ka ta wong la da phi bu shai ki breu nang kang la da phi chue lo pa ne ka kmi ne ka tangan ki khon ne kin men bo na lor jonga phimla ban long ki sinran jonga Takata ka dehi ka bau Jesus Christ uang ya kita ki bakwa ban bot yu. Lani la dau tau breu ichwa ya la dita ban ya ka ba ich you try. Uji suang ya kata la dau breu umpat isi ila di umpat la ban long usenran jonga. Tading ta la dangi bot you try ka bot ya ban isi ya la di. Da ka bangim dei ban perkhat chwa na ka bantai la di nam ta ki agenda jong li la di henrei na ka banta utry ta dau poluang yang ban im kalong ukris ka bamot kay baro ka bangingin le ka David na ka banta u Jesus Christ satu u Jisu uyo jing mentoin na ka nega jing im ka banganga im hatu u Jisu uyo na ya kata ka buram na ka nega jing im ka banganga im namarba upol ong yang ban im kalong ukris banyap kalong jing mentoy ka bamot kat bang adang im nga de ban long ka jing mentoy na ka banta u Jesus Christ ladayap kala day sa jimentoy ka jungi rikat panginang im ngidi ban long ka jingmentoy na ka banta u Jesus Christ tanin tay ka ek ka bangile ka tay ka kamram jong banget ni haban perkat atu ka ni ka bangangale u Jisu yo buram u Jisu yo jingmentoy na hatu ngalong na ka banta ka prophet ka jong u Jesus Christ badahin tangi la jukren na ka por siya ka por ba u Jisu hi u ay ya kata ka parsi siya pang utaw kenrat u ba ay ya kita ki talent mo ya kita ki syakri ki jong ya way ai san way ai ar way ai tang ka way kini ki ba ningkong bat ba ar mo ki don interest ki don ya kata ka
ia kata ka jing snow shit hem ba kintrai ba uneu kinrat unyo jing mentoi unyo ia ka jing mentoi na kata ka jing trai ke jongki bar uneu basan ula trai ba na maruyo san bu trai kumbau yo bar kum tau la yo asasan kamut lalang shipo ba aru yo san ba uneu la trai na ka menta ka jing mentoi ka jing roi ke jong kinrat ba deheng ta uyo biang sasan tadeheng ta ni ihang ni ba uneu ba aru ba yo tang aru la trai ba uyo sa ar ba deheng ta habu yo ar kalong double uyo sao ba deheng ta kenrat udah kemen na kamenta jong uru unrei uneu ba yo tang kawai uklem le namar umdan interest le yu utau kenrat yo jing mentoi kan mentoi yu tristam mengakan mentoi yu nga bangan im nam ta jong ka bah bangan yap no kita bangayo dengan le tep no bagadai kan ni ka jinglong ka ju utrai umda nyau te la da uyo tang kawairu andai la da uyo tang kata kawairu umdan interest wat tang kata kawairu tadeng ta ba uneu kenrat udah kiu jing bitar kata ka sengi ka bushim jingkan na uneu bakat dodo tadi ta kan ni ka sengi ko aban ong feel la da utrai shim jingkan na ka jingim ka jongi hatu utrai un kumen ne at un sosi hatu un bitar ne hatu un pu samar ke namar ladang idang na kamantai ladi takadai kata takamut ngila ban rakhe manta ngila ban suk manta anrei hagas ngi jong jing bishar ngin yam bat ngin snow si bakandon ke jing yam len yar ong ka ktien ke jong blai ke len yar lempat ong ka ktien ke jong blai tading ta ko aban ong fi ke sngi la fi ong adai unong bot jong Jesus Christ la fi kamil de fi de ki kristan kamut fi aban na kamantau Chris de shu nam tai ladi marbun sini perkat bet basan ke kakam kajam kejing trai kejing ta ki kon ki ti kemni kam tai kadai ban perkat ya kata tang bateng teng ila bu no ya kata da mengiklet no ya ka kamram ka beneng kong ka bangi ngihap ban le bagata ka long ka bangi hap ban syakri utrai ya ka bangi hap ban long ka nuksa ha ka yeng ka sem ha ka jing trai jing ta ha ka shnong ka thau ha bangi kendo iki perlok serum seneng namar ka chulong gar kom ya kata ha bai kendo para banget ka ktien ka kala ndala poi sya perthai kaktian ru kala jinglong ru kala baki bru kim itu shu namar ba hayeng mani long de kumbai haper thai long de kumbai ka jing em ka ba ar jinglong utra kwa ya ki bakum kita namar ya kita ki badan ar jinglong ujisu ong ar sap kemudian ar teliki sap kasap haper thai kasap hayeng mani ne kasap aga jing syakri belai kasap aga jing em haga per thai utra ong ar sap tading ta ong kordit ya pigi ba ar sap tenga snow kan kapor bang hap long tang sisap tang sisur tang siksai tang si jinglet bet bagata galong bangin im na kabanta u Jesus Christ yang aban im kalong u Christ ban yap kalong ga jing mentoi de Jesus ruang kilit ka perthai ban yalap ya gospel syaki ben rio baro tading ta ngi hap ban yalap ya gospel syaki ben rio baro namar kata kadai ka jingkot ke jong blai yang i baro kadai ka hukum ke jong Jesus Christ bangi hap ban yalap ya gospel syaki ben riu baro tengah kwa ban duai na ka banta jong fi ke ni ka por ka bamenta ya ka bautra un ai boring ya ki bagi nang la ban long ke jing shai mo jisu ong pilong ke jing shai jong ka perthai be chwa kita ong pilong kam lo jong ka ni ka perthai si sien bangi ngila bot you Jesus Christ iklalong kamulu na kabanta kita ki bablat iklalong kajing shai na kabanta kita ki badan haga jingdom tadeng ta ki basliang banyo ke jing shai kiwan sya ke jing shai pa pipilong ke jing shai ba kita ki bakwa jing mat aga jing em pipilong kamulu kinwan sya pi ba pipin ai ya Jesus Christ uban penbang ya ke jing em ke jongki ngitep haga ni ka perthai ki buan pelat ki muslim musla da syat jing syat da bun tangki muslim musla la dam dan melu kam mentoi syusma ubi en rei da mat blem ding ta ka perthai si kala ban shuai tangki taki jing sma ubi en rei klem jing mat ding ta kwa ban ong fi ke ni ka sngi bo try khat ya pi pin long si sha kam melu ya ka ba pin ai ya ka ta jing bang ya kita ki batrang bat ya ki basliang dan si bun ki bam terang ki bam sliang jisuru ong kita wa jubret iki malonai khamat ki sniang tapi ai ka badai ru kin kentat ya kata kin yu aki kicat namar khamat jongki ka long bi tek kum ka tu ka kti
kabamdan jing mentoy. Tadi yung tanga sngaw ka ni kapor nga sami ni kakubor na kabanta kita kiba trang, kiba sliang, kiba dan kam jing mat, kiba dan kam sisaya ka jing shay. But ngangit mapiru pinang yailong kumta, banlong ka jing shay, but banlong ka jing kerku, ya kita ken kiba yo sngaw, ya kaktian ka jang ublay. Te ngangit utrayan kerku ifi ka ni kapor menta, ka kamram ka butray bu nang kong ingi ka long bikata, ya ka bangin long ka jing mentoy na kabanta u Jesus Christ. Le iki baro na kabanta u Jesus Christ. Ka Bible ka ongi ka tama, di pulero na ka shiti ka baneng kong. Sige korin gal nong ispo the cut life away ka ongi ka taba. Iki baro. To ay begin le na kabanta ka buram ka jong try. Tingin niya duway ka ni kapor ka bamanta. Hallelujah. Try ni kapor menta nga wan man duway na ni kon ka jong me. Begin na long ka jing shy, begin na long ka malo. Begin ang long ko na try ka jing ubi ka shiti. Begin ang long ko na try ka taginong kitin sim ginong yalap ka gospel. Hagaktin hagakam hagiyay baro mga dadway nga dekarku igini kikon jem. Agani kasngi kinyat daga bor kin mau ba memla kot iki mamla hukum iki bakin long ko na try kinong pla ya ka gospel ka jang nga duway nga dekarku ni kikon baro agani kasngi hagartengu Jisu unang penem. Amen but amen. Try kerku ifi ngin saya syampat asyai kasngi. Blay na kabanta ko buram ju. Hallelujah. Amen, amen, amen.